Kaburom kalong yaw belay wala penyo yangi kajing yaseng samla jong balang Presbyterian mentong hagawan penlong yang gani ke program Youth Sunday lengba jong gani ke YouTube channel habakum gani ke por badon ke kelam COVID-19 hagari bat ke pertehi barok ke we hagaban engkong ya angu yaw belay wala ri sumar ngi pada kejuk ke poro nagaliang jong kejing iseng samla ngi ai ku belai Youth Sunday pi haga kerteng ke betiang tam ke jong trai bat nong penim jongi uji sukris ngai ku belai kerpang ro ni ke por naga benta ki temen mesan pastor kinong cerai jong ke balang ki bala ailat ingi kum kejing iseng samla haga ngin yo yakum kini ke program man syekri yo belai di hari ni kapur rengkat ru bat pastor JM nong peluk ibadon rengkat bat ngi hari ni kapur nga ai ku belai kerpang i haga kerteng ke betiang tam jong trai bat nong penim jongi uji sukris di hari ni kapur ngin sedang haga ban syekri yo belai haga bangan singap ha ban khot iki khon samla haga kini alam ya ke jing ruai bat hadi nang ta ngan khot ya Direktur Miss Sweetie Boni Teriang haba ini alam an puli nega ketin jong belai bat kum juru ban bu haga jing duai kajing ku belai Youth Sunday yepi baro haga kateng batiang nong penim jongi uji sukris ngini ro yo belai ngini rai kajing rai ruspa lai pawai tungin persang yeki kam ki bakrau na kamentau belai Bayu Krista kang mentaka dawa Utrayangi maroban treu lapa Kabalang bante kerteng jonggu bandla Hapertei badum dap cing salah Jing in kin yo Dongi bersyan Yaki kam ki bakrau nagaban Taublay Dokni lenti Yaki kular ki bakrau na uri
Amdan da gawai pat ka kerteng ya ka balai po ka beneng. Light na ka kerteng ka jong ujisu ya ka badai banyaro. Ka jing roai ka bad kendai pun riu. Onggon haka bertebaro kan uji subangan yaro don haukas makam kodon ya gas baboneng bahalon ya gajing Ai ngan yai ruai halagarta Jesus pa bom jukut yenga tang shapang ujisu ka jing ruai rus pa khat pra. Ai bangan kan iyu Jisu ai ngan yala gerteng jongku nama jing pemin babelah uyap yap lina marjonga dan siapa Jisu dan
shwa bangin wan khmat ublai ha jing duai ngan pule na ka shithi ka benengkong u Yohanes ubau apostol lenong ka baar de khot ka bakhat san ka shithi u Paul apostol shikinong Rom lenong ka bakhat ar de khot ka baar ka gospel u Yohanes lenong ka bakhat nyau de khot ka bakhat sao ka shithi ka baar u Paul apostol cho Timothy lenong ka baar de khot ka baar pu ar bat kumjuro na u Ecclesiastes lenong ka bakhat ar de khot ka benengkong ka ktin ka jong ublay ka ong kumni piwat I ya ka perthai lemni ya kita ki ai ro ki baha kata ka perthai lada unu ro u I ya ka perthai kata ka jing I ukpa kam don shu ha u bat to wat pensrim rengkat ya lade bat kane ka perthai handrai to pen kaladur no ya lade kain da ka jing pen thamai ya ka jing mut jong phi khnang ba phin yo tem ka ba kumno ka long ka mon ka jong ublay ka ba bha bat ka ba pensngeu bha e bat ka ba janai de ya kata ka ktin jong me nga la IT haki kata ka perthai ti kala shon yaki na ba kim long na ka jong ka perthai kumba nga ngam long na ka jong ka perthai handrai to phat yap no na ki jing kwa brai ka jing long samla bat to be brai ya ka hok ya ka jinget ya ka jing I ya ka jing suk lem bat kita ki ba khot kerpat ya utrai na ka do not ba khot to kan mauro ya la unong thau ha ki sngi ka jing long samla jong me kat ba 41 kita ki sngi besniu bat bala jan kita ki snem haba men ong ngam don ka jing sngaw ba ha ki tongin pendam ha ka jing duai kumni ablai kum ki khon ki jong me sa shi sen ngi wana khmat ka khat ka jing isnai ka jong me ya ka ban yoro bat pandon buram ya ka kerteng ka ba khoj bat ka ba don bor ka jong me ngi ai ngo eme tra ju sukunrat na mar ka jing I jong me ngi ba me la pha yo khon ba marwai jong me shi ka ne ka perthai khnang ban pen em ngi ki briu ki ba jat ki ba ram ki bam don hok shu ban khot ngi ki khon ki jong me handai dai lang ba ka jing I jong me ngi ba ngi dang la ban long kumne kumba ngi long ngi pen pau ka jing sngaw ngo ka ba kraw ya mitra ju sukunrat wat hapadang kini ki sngi ki ba menta ki ba ngimat ki jing e ki ba ngidang yo lat ban syakri pendan buram ya me hakane ka tayo bat kum joro hakane ka sngi ba kerpang jong ki khon samla lengba kane ka online service don lang don rengkat mame bat ngitra ju sukunrat nadok basdang hadok bandawa jong kane ka jing syakri jong ya me ya lam ngi do men sem jong me khnang ba ka ai ka bangin pendap hakane ka por kin long ki ba pediang huna khmat ka khet ka jing isnai ka jong me ya rap ru ngitra ju sukunrat bangin la ban syakri me nadok ka donot bat da ka mensem ka basisha dan lang do traju sukunrat bat usyakri ujong me ubadan ka benta ka bakraw pan samlem ya ko khubor ka ktin ka jong me langba jong ka ne ka por pun ko bor u do mensem jong me khnang ba ka ka bangin yo sngaw ha ka ne ka por kan yo ban so thiet ha ka jing em ka jongi ya rap ro ingi traju sukunrat kum ki khon ki jong me bangin nam long tang kita ki nong ngap ka ktin ka jong me handai bangin persang ru ban le ka ba ka ktin ka jong me ka hikai ngi ban le bat kumbang yo itraju sukunrat ba ka ne ka perthai ka bangi im kadap tang da ki jing ale bat ki jing pen shoy ba bonjet jong soitan bat scamming it raju sukunrat khnang bangin la ban lai nakini ki ai baro ya rap ru ingi traju sukunrat bangin la ban sno tang hami bat kum juro bangin la ban yai ne tang hami na baga ktin ka jong me ka ong ba kita ki bayai ne hami hadok ka bakut kita ken ki ban yo lai em penduk ru nangi traju sukunrat ya ka mensem jong ka jing sngaw sorong ka jing sngaw he bat tu ai bangin don ya kata ka mensem ka jing sngaw ret bat tu ai bangin kup ya ka dor bhabru jong me ka jing em jong ni bat kumba ka perthai hi baro ka wai ka mat ya ka ni ka jing pangklam ai boring it traju sukunrat bangin nam shapting yo new virus ubala ban penyap tain ka met ke jongi handai begin kham shapting ya me ablai ubala ban penyap ya ka met bat kum juro ka mensem jongi hadujak ya rap ingi traju sukunrat bangin la ban shane tang hamehi batu pendap yangi de ka jingsuk ka jing kemen jong me na bangi tip traju sukunrat bakini ki ai barok kinam jia kalam ka jing tip ka jong me bat omdam ka bamla bat me dan lang ru traju sukunrat bat ki doctor ki nurse ki health worker ki badan ka benta ka bakraw hala ka jong ka benta ka jong ki ya rap iki bat to tap iki de ka senam ka jong me dan lang ru traju sukunrat bat ki nong pang hi barok
to da pen khia eki daga kti badan bor ke jong mi ba to da dang pen khia ingi nagi jingpang ba kan jaman sem jongi dan lang ro try ju sukundrat bat kinong sun shar kinong pa ikari ke snang ka thau a heki kata ka jing start jong mi khnang ba kin la ban pen ja sheprang ikari bat ya ka jai ban ru hi barok ko wai bat kumba ka thim ha ka ne ka snem ka ong ha ka per thai te om jong ka per thai ya rap ro ingi try ju sukundrat kum ki khon samla shin rang bat kan thai bangin nam ya nu jor ne bot le ne pen srem rangkat yala de bat ka ne ka per thai Hendai bangin penkalador ya lade na kene ka perthai berkum juro bangin la banjab ya kene ka perthai berkum juro bangin long kita ki nuksa babhal ni ki sakhi she kene ka perthai dan lang ro try ju sukundat bat ki balang bapher ki ba yo lat ban shakri pandan buram me ha kene ka sngi bakarpang jong ki khon samla ka balong ro ka sngi ki jingjap thiaw ko jong me ka bo jong soi tan bo jong ka jingdom bat ka bo jong boman ya rap ro ingi try ju sukundat kum ki khon ki jong me bangin la ban IT ya la ka jing em tang ha me hi bat kum juro to ranang pan shait boring i do mun sim jong me bat kum juro bangin dan kata ka jingai ka bas kem tang ha me na bangi tip try ju sukundat ba mi long tau mau siang bas kem jong ka jing em jongi dan lang ro try ju sukundat bat barok ki ba yo ban pet bat ngap ya ka ne ka program lang ba jong ka ne ka pon na ki ying ki sem jong ki ai bakin mat e ka jing kor khu blai ka jong me ha ka jing em jong ki to da sngeu bat pediang ki jing duai jong ki nong pam na ba ha ka kerteng khon jong me just cross ngi pan ki ne ba ro da ka jingai amen Hashwa bangin yo sngeu ko bor nga ktin ko jong blai nung bau shakri jong u Reverend JM nong plu nga sngeu bha ban khon ya imis dainor tong per ka ba sngeu bha ban ai ka jing wai ka pang jong i bat hadi nang ta ngan IT ha i pastor i ko banta banang sa hadu ka ba pengkot bat pen wai ka jing shakri jong i Kum kawa ba pernah long ka jing suk le ka ba jo put ba ro kat ba ka nang shle janai ban ban nang shle nang da man ka si
hak bas dang jong ring por nga ai ngu yo blai na mar ka jing penla ka jong u ya nga usyakri berit ya ka ban ya sam ya ka khubor ka tin ka jong blai lama jong ka jan mi nga ai khublai ya ka jiseng samla hang ne man thong ki bala sngudei ya ka ban shania engai ka ni ka ban tai ka ban ya sam ka khubor ka tin ka jong blai ha ka ni ka sngi karpang ne ka ni ka yut sonde ngai khublai ya chairman ba panya ya ka ni ka jiaseng pastor in charge kinong kit kam kit khot jong ka jiaseng samla kitmen basan kit khot committee balang ki long kmi ki long pa bat ki hep ki beret ai khuble lang yi phi baro ha ka kateng ba thiang ka jong trai bat unong panim be yi jong yi u Jesus Christ ha ju ka kateng ai khuble ru ya phi ki lok ki jor ki ba pet ya kanika YouTube ublei ka jing suk undor angkat ya phi baro kalong ka jing duai ka jonga bat ka jing angnut ka jonga bakani ka khubor ka bani yo badia sam bani perkhat lang kani ka por kan dalong ka jing kurku ka jing mentoy na ka bantai jong phi iwei pi wei baro ka team jong ka KJP assembly ha kani ka snam arjar arpho kabla pensiono rim na ka gospel kat kum u yonis kal nong ka bakhat nyo kat khot ka bakhat sao ya ka ba la paraphrase ya ka ba ong ha ka perthei om jong ka perthei ha ka perthei om jong ka perthei tong ni le oblei ha ka jing duai kaburom ka jungu ngi ai shimau blei ba de benyo e kijing ro namba melong blei jong ki blei bat utra ki try ngi ai ngu ye me ko kunran ba me khot ngi beng long ki khun ki jome ba da blei me psa ngi halakas ngi ya ka jing bam ki ba de ka do bat kham tam ye ka jing bam ki ba de men sia badakak tien ke jamai kan kopa nginayo ban san shika jing pen im ke jamai au blai wat hakabakum kan ka por ka jing kutlat ban ka jing khanglat ia ka ban mani ban shakria lui ka kateng jamai heaven ray me psa yo pai lang jong ka balang hang ni ham mentong hoi kham ta mi ki khun samla ban ai ka khubor ka tien ke jamai ngada duai kin ko pa kan ko por ba men sia ma khu chu me unya rap ingi ban pen shai ya ka tien ka chama ba ka tien ki chama try kan yo ban su thiet ha ki dot not ha ki chimut par khat ka chongi bangila ban em ban le kat kum ka mon ki chama try ngi da duai ya ka ba men isnai ban pen kentang ki bisa skor ka tien ka chama ban da duai ru ya ka jing dorang kat ka chama yo shakri barit ujame ba pen kre kan ka khubor kan ka por ka jing pen kre ka long ka jong brio re to ka jing pen janai ka long ka jame ka nyau blai bat ngi dat wai kin ko pa ya ka jing ai dorang kat ka jame ya ka jing seng samla hang ne man thong bat ka balang hi bro ka we kinong yalam ki choki to nai kar khu ye ki apa deng ka jing ka be ki kendu ka jing shakri ka deng jame de be ki la ban yai ne hadu bekindala bani shamat me jinom na jinom ha ka kateng ga jong utrai jing Jesus it wai bat ngi panik ni baro amen ka gospel ka jong Yohanes kadai ka gospel ka ba kham kerpang bat compare na ki lightly ki gospel ha kar kom tho ka kham jeliu ki scholar ki ong ba ka Yohanes haba utho ye kan ka gospel kalong na ka banta ki Greek
kini ki Greek ki long ki Brew ki ba start ikan mau na du shwa ka jingwan ka jong tra Jisu ki la don ki riu start kita ki philosopher kum ki jong Plato ki jong Socrates bat ki wei namar kata haba u Yohanes haba u tho ikan ka gospel ka kom tho ju ka long conceptual lane hakar kom ki sembo jing perkhat kat bakini ki lightly ki gospel pat ki kham tho ia kata ka jing long briu lane kata ka historical ka jong utrai jongi u Jesus Christ bat kar kom tho jo ki kaya stream ka wei na kata ka daw la khot ru iki bakide kita ka synoptic gospel ki katu kat ni ke jing long kerpang ke gospel ke Chong Yohanes ka bau Jisu ong yalade ngalong ka jing shai ngalong ka lenti ngalong ukpu ka jing em ngalong uding sawan bat kom ta ter ha ka be kristat ki ong kata ka 7 I am of Jesus kabau ong ngalong hakabe dei bat ke jing duai ke jong try dei tang how Yohanes la record ia ke jing duai ke jong try Henry ke tu ke jing duai ka bangila ban syam na ka gospel ke kum Matius bat Lukas ka dei ka jing duai ka bau Jisu uhikai ia kisnran chu kumno ban duai Henry kani ka jing duai u Jisu u duai na ka banta kisenran ki jong u lane kita ki banget ya u ka baki khotru ya kani ka jing duai ka de ka high priestly prayer ka ba seriem kum ka jing duai u rang ba leng do ha ka ba u ya duai u ya sait na ka banta ki khon Israel ki prabanget bi ke ei ka bangio i hangne khamtam ya ka ba nilayo e ka ni ka team ha ka perthei om jong ka perthei bat na kwa ru bangin ya phaino hi ya ka ni ka team namar ngam kwa banya de ki wei ki benta namar khamtam ku makani ka por ka ba ngimla ban ong ban yo ban shakri lai luit ya ka kerteng ga jong utrai namar kata ngahap ban kata hi ya kan ga team bat nga kwa ru bangin bu ikan ga team haki artli ki benta lagi artli ki mat ka benta ka manengkong ka jingkit kli lene kata ka sense of responsibility hakani ka jing duai utra Jisu udon ka khubor na ka banta ki snran ki jong u bakin sngotu ya ka jingkit kli lane la shania haki ban pendap ya kata ka mission jong ka jingpen em ban ya thu ya ka jingpen em ban pen i lenti ban wanra ya kahima ublai hakandau kumbahabneng ya kanela shania hakisunran badai maki kiban shim ya ka jingkit khle ngila banong bau tra Jisu klam shania ya kane ka kam haki angel handrei ushania hakita ki banget ya u namar kata uong to khi da leit no mapi to penlong senran haki ben riu baro dapen baptis yaki haka kerteng ubleu pa ukun bat umensi makoi kum ki samla ngidai ban sngu thu shai ya ka jingkit khli jongi habangi ong haka perthei lane lech ka perthei kabumut ba om dei yangi bangin syukut tang haki saukan ro
jong ka yung mane lane ha ke jing syakri ki batlun tang ha ke jeli jong ka perthai Kristan kata ha ke district level ki presbytery ki synod ki PYF bat kumta ter haring i don ngidai ban don ye kata ka jingkit kli ban lech ka perthai laha yo laha school laha college laki marjan marpa ban ya thu ye ka jing penem ban introduce yo new jisu shaki wai pat kade ke jingkit kli ka jongi namar kata ke ka bangingi don laha ka benta hangno bangingi don ngide ban present lane ban ai yo Jesus Christ lane ka sap ka banga mapingi don lane ka spa ka po lane ka por ka jonga jong pi ka bangi don ngidon kam bandon kata ka jingkit kli na ka banta ka mission ka jingpen em ka jong blai way naki theologian utau deu John Noble hakakot ka jong u de shaking wang baki babon ki Kristan ki kut no tang haki program baper uang ya ka way ka contain ki stand bang enough is enough there's nothing inside you it is a mere organization kalabiang om don ei hapok jongpi kasulong seriem tangkum kini kiseng lane ki organization ki prabangai be kabalang hakini kisngi don kam ya kata kapaki ong kumbaong jonabul ya kata ka church to be omday ka church to do kani ka church to be kalong bangen penish ka perthai ya ki ba omday bangi supriten handra ke ka ba mi da ka donut da ka jingbaj da ka jing smur kamdei bang yong church to do kabang ngilaban ong kabang isu pendap tai program taki activities ke jongi kabang ngilaban ong kiwe ru ki bom de ki Kristan ki laban le tegi kam ki babha ke jongki sawai pat u theologian umna England utau de udep Tomlin uong to recognize God's fingerprints, tangle webs of humanity. To recognize God's fingerprints, tangle web of humanity. Ban itu ikishin riati ublay, hakis nur tapawa. Kabamut banyo ia kini kijing jong kibriu. Kiba kane ka lengkor ka jingban kia ka jong usoi tanah ka jing im jongki kibriu kibala syakan tait na ka im lang salang kibriu kiba snutu ba amdan ba pechu yaki seriem ko makapor ka jong try jing Jesus kumbalong ka tu ka nong Samaria kumbalong ka Mary Magdalene kumbalong Usakhayos kibriu kibaki snutu ila di kibla syakan tai bat ngilaban ong ru hakini kisngi kibabon kimensim kibakodor kibalangop hakajing thala jogare pertai haki di haki bam haki kam auria kiprasamla kumong nong ruai shimensim syakini banlet yalap jing penim ban yatu jingknya baklem bakrau badap kadawa bakinom do kiniru kidon kam ye kajing penem namar kata ki prabangi bi ngidon kam ban lech ke pertai ngidon kam ban don ke kajing kle om dei tang ba labiang manga maphi kabamut ngin shu honno hangta ringidon kam
bandon ka jing sngokya bandon ka jing kit kli na ka banta ki wei pat nastanat ban ong ka wei ka jing pen kan mau jong wei u riu start uba u riu krau uba ublei ula shimno shalde dang kini ki kindiat benai utau de Ravi Sakaria uang bahaka Bible penom shem ia kaktian leader lane leadership uang bahaka Bible pen shem ia kaktian serban lane kaktian usyakri namar kata ka dawa yang ia phi ki khon samla ban shem ia kan ka jinglong syakri ban don haladi ia kata ka jingkit kli na ka banta kumno ban pendap ia ka mission joka jingpen em ka jong utrai jongi Jesus Christ ngidon kam kumong upol hak shish kino room kal nong ka bakhat ar ka ba upol ong to IT no iladi kum ki jingknya ki ba em ki ba persngub hai ublai ngidon kam ban IT no ikimet ke jongi kum ki jingknya ki upol wanra ia kani ka bantah ka dur jongka rukom ai jingknya jongki lingdo ha ka niam jiu ladangin pulin ka Leviticus ka nong ka ba nengkong POE hang tu ha baki kenya ia ka tu ka jing ai ngo thang ha baki kenya yu tu masi ki daot lengkhot ka kli la ka jong ki jat la ka jong udok nut la ka jong ki snare la ka jong isni lakajong balong baki da bu ru lengkot hapok keduan bat nang ta kading lan pulen ka Leviticus nong ka arpulai kading na beneng kanwan ki pra bengi bi manga mangiru ngidon kam kan bangin shime ke jikit kli ban IT yalade ban IT yalade ban tre ka kam ka jongkunan ban ong ka jonga langa khen ka bakor ai ngan tu kikti ke jonga jong phi ki bang yu trei ki a nakabanta ka jiman toy yala de ki kjat ki bang ilai ki a nakabanta persubhai la de ki khmat ki bang ju ki chu pustanat nakabanta ban persubhai la de ki tv ki mobile bat kumta ter ngidon kam ban knya ngidon kam ban sanar phna kadon kamban yapno kan ka malade ka jonga jopi hatu kata ka dawa yang i kum ki khon samla ban IT lade naka banta ban shim ye kan ki jit khle naka banta ban pen em ye ki men sim ki bakodor ka jonga langa khen ka bakor ai ngan tu ong no wa shim sim ka dawa yang ai pi bangin shim hatu kata ka jingkit khle ka banta ka baar om tangai ka jingkit khle mereka ni ka team ka ong shairu ia kata ka bang yo i shai hang ni ia kata ka clear sense of identity lane ka jing pensisha ka jonga jongi wei pi wei kum ukristan ngadai uei ni haban pensisha ndai ban pensisha ia ke jika syong jika sa ke address ki jongi harengin pensisha la de ngin proof la de kum utau banget kum bangi ngi phla bat kum ta ngi dei ban em kum bau Jesus Christ ulong kum ta kum bau phla bat kum ta em upol uong tang bakar kum em ai kan ya dei bat ka gospel u Christ kum ki khon jong ka balang kamlong kababakla le ne kamlong pop yang IP bangine shibanta haka imlang ka salang lane haki seng balang lane haki sports lane haki politics kamlong kababakla tang baka ktien upol ka baong tang ba kapapan iba ka kapangile ngimdei ban ong nakabanta ka jimentoy ka jongi nakabanta ka buram ka jongi here ka long nakabanta
kaburam ka jong Chris kalong na kabanta ka jiman toy jong ki wei kalong na kabanta ka jing bha jong ki wei kabangi dei ban bakan ni ka maladi jungi kam dei ban yeng hakmat balai baki briu kim pediang i ka gospel ka problem kam dei ya ka gospel la ne ka jing reject ka juki la ne ka jing kentaj jong ki kam dei ka gospel hari ka jing kentaj jong ki la banong kumbang ngilong menta ki bobon ki Kristan ngim im kumbangi pala ukan di ukpa jong gajat beriu hari India pediang ia kaniam Kristan namar baum yo i yau Jisu haki Kristan pat ngamar wei ngadon kita kejing sngo pangmet ba ya wei naki nong sandur ya ka constitution jo kri India utau de Dr. Ambedkar uniu de Dalit jaj bapo long ba hakaban kong uladon ka jing temu ban long Kristan henry usyem ba haki Kristan kadon ka division kadon ka jing sngo po ki sngo jaj ba kraw jaj bapo namar ba hadin bola ino ikanem Hindu ulamut ban long Kristan henry yo ino ikata une ubriu kala urung no sikaniam Buddhist but uyalam de ki lakmut ki Dalit banlong Buddhist bat ya kane ngilaban ong kane ga jinglong bat hadu kini kisngi ki pamanta ki dangdon khamtam ki balang syar ridkhar kadangdon ka jing sngo jaj bapo ka jing sngo jaj bakraw ngikan mau hak jaka ka bengi pule kadon ka wi ka balang kabalada ai sakramen pastor Dalit pastor kini ki jaj Brahmin kim tere banish benta namar kata ngiyo i baka don kata kajing sngoper kadang don kita ka kenro ha kajing long jim Kristan namar kata ka daw ka problem jong ki bomngai kamdei baki kentaj ia ka gospel ni ki kentaj ia ka tim jo ban ki kentaj namar kar kom im ka jongi hakini ki sngi menta ngila ban ong ba ka problem kalong ia kata ka identity ka jongi bangimla ban im kom bangi ngi phla ki samla larangi syam ya ka jing em ka jongi bakam long kombangi ni plai la namar kata ngi de ban ngakot akan ke por kum ong pol nak sti nong room kelonong ka bakhat ar banam penseriam syu rengkat ya de ban kan ka perthai dak ba pen kala durno ya la de dak ba pen thmai ka jingmot jong phi khnang ba phinyo tip ka bakum no kalong kamon ka jong blai ka ba kom ke bangai ngim dei ban compromise lane ban lenno ya kata ka bangingai ngi dei ban bat ya kata ka identity jongi kumbalong ke jong Shadrach Meshach bat Abednego what hakmat jong ka jingyap Henry kini kidang bat scam ya kata ka identity ka jongki lane ka jing shisha ka jongki baka jing shisha ka jongki kanam long tang ha kita ka jing mane ka jing syakri jongki yo blai Henry ki pen pau ka jing shisha wat apedeng ka jing tenju apedeng ka jing apedeng ka jing pen shoy ki yaine kom ki bangai namar kata kum kisamla idon kam ban im kum bangi phla ka jingkhot yaki khon samla ha kani ka sngi kalong aleng ini snu thu shai kedar ya ka jingkit khli jongi ban ya lami ki wei pat shau Chris tongin kan mau bau blai
Kumbaong bastang o klempa ke angel. Lane u klem syania ke angel ban pendap ke mission ke jongo. Henry usyania hanga happy. Namar kata ngim dei ban senguhun. Tang haki sauken ro. Jong gabalang lan tang haka jeli. Karukom Kristan ku mengiculong. Bat haga ju kapor. Kajing kot lane kadeka challenge ru. Yangi ki Kristan lane ki kun samla haka ni ka spasnem ka ba arpuwe. Kabala shisha kabala penkelumar ya ka perthei ya ka ni ka identity ka jongi. Namar kata tongin bats kami ka shisha. Jong ka jing long Kristan ka jongi. Ha ki kam ke bangi itrei. La ha school la ne ha college. La ki yo ki hat. La ne kanu. Hare bangin pen ish ka perthei. Ya kata ka jinglong ba shisha ka jongi. Banginam long kita ki ba arsap. La ne ki ba syule menle. Tang hakisau kan ro. Hare ngim don pat ya kata ka jing shisha ka jongi. Ha bangi kendu syabar. Ngi compromise no. Ngi len no. Ya kata ke jinge ke jongi. Ti to blai unyo ban kerku. Ye kini ki kubor. Rengkat kini ki sembok jing perkat. Ki bela bet ki bela sam. Ha kani kebo kapor. To blai un kerku nak benda jong pi wei baro. Ki bisyak skor. Ya kani ka kubor. Lengba kani ka YouTube channel. Ublai. Nak benda keburam ke cu. Amen. Tong ini lain au play jing duai. Ngi ai ngu ye me ken ko pa. Lamba kan ka tin ka ba em ka ba shisha ka jama. Hoi ka ba me kran ha pedeng jongi. Lamba jo kan ka tim. Jong news nam arja apo. Ngi da duai ken ko pa ya rap. Yang ngi ka ba yo ngau ken ko try bangin sku thu shai. Ia kata ka jingkit klik ka jongi try kum ki bangej. Kum no bangin la try banwan lami ki weipat show grace. Da ka bangit pen ia kata ka jilong ba shisha jing sing ka portai. Wat ha pedeng ka jing ka jing le. Ha pedeng ka jing pen shoy. Bangin ng compromise. Dan ne bangin len no i kata ka jing ki jongi. Yarap ingi kan ko try. Yarap bagan ka team kan dalong ka jing kersiu tia iki bopon. Kisam lah. Banda duai kan ko pa. Do meni isnai. Banai kerku wila ka jong ka balang ka jumehane mento. Oi ki kun samla baro. Kerku yang i wei pi wei baro. But pelaj no ru yang i nang ni. Rengkat ka jing kerku ka bahatam ka jume. Bahak ka bawai no. Jong ka ni jing syukri jongi. Tu da ai ya kecing ai kecing utrai ban nong suspa jeng Jesus Christ. Kecing ba ka ba pla ka ba mean kecing blai kupa ka lupam jukut. Lembat kecing tai jislok kecing penchat bor kecing men simago. Kini kena larang kat bat pi iwei baro. Bisa skor kini dia. Oh kena larang kat ba kita ki ba menedem ki ba dana kini gurui ba kena setlak ka batai. Mentas du ki ba bom jukuru. Amen.